Ngadap dah kejing senguk you boleh sesian ni kapor ke bang ayok banyak keren bat pi. Hari ni ka klipmat ke bamenta leng ba ni ke ketien ke jong boleh. Ublay upa yangi bangin yalap ya ke gospel bat bangin long ke daw ke jingkar kulan ba ke ketien ke jong deheng tangi pen ko ngo ya ke ketien ke jong boleh dah ka bangi pen snow bat yai pen snow ya ke ketien ke jong boleh na ka menta jong pi. Ngangai don apeng jong pi shibon ki barang don kam ya ke ketien ke jong boleh ba ki badan kamru ya ka jing pen slur ke jing aimen sim leng ba ke ketien ke jong boleh. Ka ketien ke jong boleh ka hikai ka ketien ke jong boleh ka sneng ka ketien ke jong boleh ka pen bet ka ketien ke jong boleh ka pen mlien ru syak kita ki bagan jaman sim syak hok ke jong blay kana mangin yo long kita ki breu ki ba janai ha khamat jong blay bana pendap biang ingi ru ha ta le babha baro ngadap da ke jing sungu yo blay bang yo banya keren biang sa isien ya ke ketien ke jong blay ha ni ke sngi tadeng ta ke ketien ke jong blay ke bang kwa banya keren kalong na gitu ki jing hikai ke bau jisu hikai haloru lom ada bala khot kata ki bi attitudes lane ke jing hikai haloru lom ya ka bangil ladap hikai ka dekhot ka balai bat ka basau mentangin ya poino isya ka dekhot ka basan ha ka bau jisu ong sukki ba jemnud naba kinya yo ya ka khyndew sukki ba jemnud naba kinya yo ya ka khyndew u jisu umut ban ong kumno ban ong suk kita ki ba jemnud lesi pila ban ong ba ladang along ba jemnud kibriu kinyon ben yanga ladang jemnud kibriu kin ken ben yanga ladang jemnud kibriu kin ya nyon bakin ya shim kabu ya kata kajing jemnud ke jonga lesi ulok jong pi udi kiat man lagasngi dakat ba pinang penjem i kumba unang yu rot ya pi lene i kumba unang le ben ya pi bat ushim kabu ya kata bagum ta ka penlong ya pi manong balai ngaru ngan shu penjem ngadai ban ban ngadai ru ban ai bet dakabat dan dakabat dar kanang ba uni ulok jonga un sotu ba ngaru nga kanang ba mauru un kala ke bamut mereka jingkeli kalong lada kalong ha kata kadur pila juin bau tau lok ukelasi syafat dan ni ha ka jing trai ke jong pi let's say kita ki ba halor ki jong pi ki ai dar ya pi bat ka ya pi teng ban sngap bat ka teng ya pi ban shu penrit bat ban shu jem piong kalong ka ba bat deheng tangarung ha ban pen bagum tangan keren da ka ba ba ki keren da ka ba baki ai nga daga ketien ka bakor ngarungan ai ki daga ketien ka bakor bagin sungu tu mangaru ngalong batof lene ngaru ngamdei utabon shusha jem lene bon shusha ben ya taki ai ki baro daga jingkeli kalong lada phile kum ta hatu phila juin empat ya ka progress lene ka success haga jingim ke jong tau brio tadeng tabu jisu hikai ke ni ka jing hikai ong basuk kita ki ba jemnud na bakin yo ya ka khyndew pitem nem lada phi jemnud ndei ba enut kabamut jemnud kadai ka opposite jong katal ni ka ba khongpong na kata kadai ka ba enut ladangi enut nginum yo ya ka khyndew dan ka donut ka ba jem ka donut ka ba pediang ka donut ka ba kongu ka donut ka ba penrit ka donut ka ba pendam kata kadai ka ba utrai ukwa ban hikai hari ni ka sngi ka ba mta ka donut ka ba jemnud tadai dan ki briu ke badan ka donut ka ba sarong ka donut ka ba pene ka donut ka ba snomeng ka donut ka ba snobiang ka donut ka ba snola kata da leileiru ka nom yalam yu tau briu shano ru bat ha ka ba khadu do hi udu no wat ya ka khyndew pindapet ya ki businessman ki ba he ngakren sho ha ka ba kenja do de ki dei ki businessman ki ba jinglong dan ki ba do nut pin iru ka business jong ki ka ba ada de tu ba khonyok men sim ne ba khapnap le ne ba shukran kumni kumtai ba shu nyan ben ba pinum i kata ka business kan roy lani pinum i ba kata ka business kan bha ding tabu jisu hikai ka ne ong suk kita ki ba jemnud ka ba mut hi ukren ru ya kata ka ba kan jaman sim hang ni kata ka ba kan jaman sim ka long bangin jem ka donut jongi ha bangi snoi ka ktin ka jong blai bun ki brio ba yo snoi ktin jong blai ki ang ha ki ngiburam mi ki nyam baro tababan pediang hi jisu te ka kham ingi namar ngem smula bar sidan shibun ki jingkeli ka ba ki jukeli ru ban ong ba balengin sungai bau jisu de blai balengin sungai bau jisu de tau kon jong blai ne bau long utau ba kraul ne bangingin pediang iu don shibun ki bru ki ba usoitan open ka donut ke jongki lesi mapiru pidei uwei na kita ki pila ju artatien yau jisu bau de uei lane pila ju sarong lane pila ju kren ki ktien ki bamdei na kamenta uneu jisu badeng ta kwa banong pi kata kam dei mapi henre ude baman ke bo pen ka donut ke jongpi bo pen matla bo pen sarong bat uba penlong ya ka donut jong pi ban kentat wat ya ka ne ka jing shisha tadeng ta u jisu long ka jing shisha
Jisu ulang kata kalenti ke jing shisha ba ke jing imde balada pi jem ka donut ban pediang yau neutral na kwa ban ong ye pi ka jing mentoi kan long ke jong pi pinyo ya ke khyndew badeng ta ki no ki ba pediang yau Jisu kula ruang ba pi pinyo shispa sha ya ka ta ha ke ne ke khyndew la pila kloi ban ino ya ki bri ya ki kimi ki kpa ya ki jing don jing em ke jong pi ya ki barok pi bo shadin ni kita bada ba pi bo neng kong yang nga ong trai kumta pinlong ki bala ker khu shis pa sha kat ba pi dan ga ne ke khyndew na kwa ban pule ga ta ga no Mathaios khat khandai ar khandai ga ong gumne unu ru uba ino elaki yeng lane ki hinmen bo shinrang ni kan thai lane yukpa lane ka kmel lane ya ka tanga lane ki khon lane ki bri na ka banta ka kerteng jonga unyo shis pa sha ya ga ta unyo ya ga jing im bom jukot ru kamut lada ukloi ban ino aki baro pidon ni kata ka donut ka ba jem ka donut ka ba pediang ka donut ka ba kongo utrai wang lada pi kloi ban ino aki baro ba pi pediang yo Jisu pinyo ya ga jingker khu ka ba shis pa sha haga ni ka perthai but pinyo ru ya ga jing im ka ba bom jikot ba deng tang kwa ban ong ye pi lada pi pediang yo Jisu kanom dan kano ka jing do nong tapi pediang yo Jisu kanom dan kano ka jing ba be to abe ka donut jong pi kan long ka ba jem ka donut ka ba nget ka donut ka ba penrit ka donut ka ba pediang mdei ban donut nrei ban jem kata ka donut ani la kren utrai kat yanga tegum tanga pendam kan badeng ta ka khtin ka jong blai ka ong la pi puli Isaiah ka lenong ka ba ningkong ka dekhot ka ba khat khandai ka ong kita ki bala kloi bat ki ba ko ngo kin yo bam ya ga jing bah jong kari kita ki ba kloi bat kita ki ba ko ngo kin yo ban bam ya ga jing bah jong kari kamut si sien bangi long kloi si sien bangi ko ngo ya ka ka bala pensngo ya ka bala yalap happy pinyo bam ya ka jing bah jong kari kamut pinyo bam ya ka ne ka jing kar khu jong ka ne kari badeng ta kan mau ba ka khyndew ka de ka jakyu ka jat jong trai ka beneng ka de ka khet ka jaka shong ka jong u balada pi de ki jong u pinyo pediang ken ya ki jing kar khu ki jong trai ba ka khtin ka jong blai ka ong ru la pi pulina ka sam ka ba shipho ka ong ne ka khtin ka jong blai ka de khot ka ba khatnyo ba ka ba khat phra ka ong ne atrai melio snow ya ka jing kwa jong ki ba jemnud men pen kre ya ki donut jong ki men pen sko ya la ka skor pi ka khtin ka jong blai ka ong ba utrai uyo snow ya ka jing kwa jong ki ba jemnud la pi de ki ba jemnud kataken kadai ka jinglong ka jong u Jisu Kristi namaru Jisu ulong u ba jemnud balada pi khong u lada pi long ko balong ma u baru trai u snow ken ya kata ka jingkwa jong pi ki ba jemnud baru pen kre ya la ki donut jong ki ba men pen snow ya la ka skor kamut utrai upen kre ruat ya ka donut ka jong u ban snow ya ka jingdwai lene ban snow ya ka jingyam ya ka jingut jong kita ki ba jemnud badeng ta kwa manong pi lada pi dai ki ba jemnud pinyo ya ka ne ka khyndew lada pi dai ki ba jemnud utrai usngap ya ka jingdwai ka jong pi lada pi dai ki ba jemnud u blai un ai ka jingkwa ka donut ka jong pi lada pi dai ki ba jemnud pinyo ken ya ka jing pen em na kwa manong pi ka ne ka sngi ka ba menta ka jing jemnud ka jong pi kanom la dalele ru wan ra ya ka jing tim ka jing jemnud ka jong pi dalele ru kanom wan ra ya ka ta ka jing kulmar ne ka jing huri hura ka jing jemnud ka jong pi kanom la ban wan ra ya ka no ka bor ka jing dum ha ka jing im ka jong pi lada pi long ki ba jemnud pin long ki bala kerku ong u Jisu Christ suk kita ki ba jemnud naba kenyo ya ka khyndew tadeng ta kwa banong pi lada pi la ko ngo ya ka tien ka jong trai ka ne ka sngi lada pi la pen jam la ka jong ka donut ka jong pi ban pediang yu Jisu kum unong pen em jong pi kum uta ken unong pen khia jong pi bat kum uta usiem bat kum utrai jong pi ka jing im ka jong pi na do menta ka sngi kala ka jing im ka jong pi do menta sngi kanom sa shu kum jo pinyo pediang ya ka ka bawan na ka khet pinyo pediang ya ka ka bawan na utrai pinyo pediang ya ka ta ka jing snai ka jong u ka ba thmai man la ka step tadeng ta la fila yo snoi ka tin ka jong blai wat ju artatien pi snoi ka tin ka jong blai wat ju kan taj ba pi snoi ka tin ka jong blai nget ya ka bat ko ngu ya ka pen jam ya la ka donut wat ju pen ya la ka donut trai u ya pi bar ngai un kar khu ya pi ba pin long ki bala kar khu ru ha ka ga ba kin jado ka jong pi da pila long kita ki ba kar khu shwa ha ka ba kan jaman sim trai nang ai bor fi unang persle fi ba unang kershan fi ba pin i ka jingem ka jong pi kan long ka jingem ka ba job ka jingem ka ba seiso ka jingem ka ba man bha halaga ski namar ba pilong kita ken ki ba jemnud ki ba pediang ye ka ktien ka jong blai ki ba ko ngo ye ka ktien ka jong blai ki ba penrit ya la ka mensim
kiba penrit ialah ka download ialah ka jong ka jingim haga ketien ka jong ublay un kerku ya pi ublay un ai ka bor ya pi nadok menta ka sngi kublay shibon ngin ya dwai ka ne ka por ka menta ya se don na pedeng jong fi fla ju sngo yang ne ka jingelap na ka por shi ka por fla ju sngo mo ya ka shapang ka kerteng jong ne jisu ngilai lap ang ne de ki hajar sin pat hadok menta pidang artatien handrei nga kwa benong pi ka ne ka de ka por ka jong pi kane de ka ya ka jong pi kane ka de ka invitation ka jingkhot ka jong ublay ya pi ka ne ka sngi wat ju pen ka dok not namar la pi not ublay yo bo pen no sundan triang ni kata ka dok not jong pi yo ba pinom yo lat chu sundan ban kala ka bamut dan ban pediang yu trai yo ba ukhang si sai ta ka dok not ka jong pi la pi kwa ban ple ban pediang yu jisuru da lele pinom la asyu ban ple kat ba ka dok not jong pi kadang biang pediang yu trai kat bo trai udang ai ka lat pediang no kat budang khot e pi pediang ni kata kecing khot ke jong o ngine dwai ka ne ka sngi ka bamenta ngine dwai pila an buat na dien jongai ka ne kecing dwai ong trai jisu na pla bangalong breu ba enot ubreu ba sarong ubreu ba artatin ubreu ba bun jingkeli ndrai ka ne ka sngi ko trai nga ngech scam ba memedeu trai ubalayap bat ubala mi pat utrai uba im baru try uba shisha jisu men maap igi pop jonga maap igi jing donut ke jonga maap igi jing pat upslam ke jonga ya me try jisu naduk ke nega sngi men rung ha ka donut jonga men langus im jonga men langu try jonga naduk ke nega sngi ngan long uba jemnud namar me melong uba jemnud ngan kong ya me namar ngadei u jong me u khon jong me haga kerteng u jisu amen amen angai utrai nong ai pi ka bor ba unai pan slek shu ya pi ba pin yo ken yau tau men sim jo jing jem nut ta deng ta ka tin ka job le ka ken ma wingi wei na ki ta ki so jong men sim ka long ka jing jem nut ta deng ta fla yo utrai fla yo ro you men sim u balong ru u tau so jong men sim ka jing jem nut kan duai ka ni ka por ka bentanam ta jong pi bo utrai nang bat scam ya pi pinang la ban yo ru ya ka bor ka jong o ba pinlong be ki ba jemnud halagi ski ki por ka jing em ka jong pi ngine dwai try ni ka por nga dwai nam tani ki khon ki jome man ai bor ki go try ba kin long go try ki ba jemnud ba try ha ba ki long ki ba jemnud kin yo ya ka ta ka khyndew ablay kin yo ya ta ka khyndew kin yo ka jing kar khu na ni khyndew kin yo a try ya ka ki ba bhai ka ba mala pen kre nam ta jong ki nga dwai go try ka no man sim jing pen ki no man sim ki jing pen at ki no man sim ki jing sarong baro ki kin ria ba baro ki like no but try men pen klan ye ki breu ki jome de dok men ta ka sngi bakin kup ya ka dur ka jome bakin kup ya ka jinglong ka jome bakin kup ya mehi u Jesus Christ ka dur ka jome bakin kup ya ka ta ka hok kin kup ya ka ta ka jing shisha bakin kup ya ta ka jing khoi ya ka jing jemnud ka jome na dwai nga kar khu ni ki khon ki jome wei pi wei but try nga kar khu ba ki long kum ta me da kar khu ka kti ka jong ki ka e ba ki trai ka e ba ki ta ka e ba ki le try kin yo bam ya ka jing bahai jong kari kin yo ya ka ne ka khyndew ablai bakin yo ko konrat ban longa jingkar khu yaki babon ki men sim ablay try kat bagi dang don ngani ka perthai komba malakar khu yaki kinang longa daw ka jingkar khu yaka hima ka jome badi ki men sim ki babon ka buram ngi ashme ka jingu ngi ashme ko pa agar ta ngi jisu amen but amen amen try nang kar khu yifi unang ai bor yapi but yaka bangin nang la ro ban yakendo aki bai pergi por pila ban phone ka ni ki number but pila ro ban wan shini ka office ka jongi hangni upper Nongthymmai Nongkhryiem kublai shibon amen.